Leh ta ka biskot kon om. Oi kon om. La la ne ko choi ïa loin beit ta kper ma. Nong rep sa. Da leh re kumno wa. La thung la tep. La sumar hap leh noh ne. Hun rei thar rei kunu mong. Hun rei kunu. Abe he de mo thar rei kunu. Sna pynla me kper. Hai chong diang kunu bang koi diang. Hai om hai. Ai chikun la ka. Rap sha te nong rap hap. Ade tawa ka. Ba ngudum kane ka kam rep namar. Teng teng te la rep ha, la leh bha ïa ka rep ong riang ka. Jait barat sa ka ïoh hat ruh na. Te ka ïoh pynlong poi ngam haduh man da rep biskot beit. Pala ne kper ngam. Ka long lem ne ngam. Lada chitung phan, chitoi tat chikla de de rai. Tat chikla wei. Lada chitung kubi ruh chi beit tat, oh, chi choh ut beit tat chikla kubi, lane choh khat chikla kubi. Lada thung da u biskot pat de. U kubat u kuba wa hong. U kuba bro kaju, lada chisnem rep, chisnem ka mut tat chikla beit. Kui na poi hong, kui na ngai. Lada thung da u biskot pat de u biskot. U ai ïa kata ka ong ïoh, ka ong moi thong. Por snem. Dei re ba ong ba por tlang baroh long ha ka por ba dei ban rep mo. U moi beit na. U moi we, u moi biskot, u nong moi, u nong moi, u nong moi beit long. U ai re tat chikla. U phan u ai tat chikla. U khaw u ai tat chikla. Tang ta u. Te jan baroh cham. Jan baroh cham u ai beit tat chikla. Re u biskot pat de long u ai beit. Jan ha ka ïoh biskot ban u ai re tat chikla. U ai beit pyneh. Te ïa ta ka daw nga mai sngewbha u da thung biskot namar. Lada ha por ba nang sdang u la 40 ne 50 tyngka shi kilo. Sa kawei u 20 kilo ba da tap. Lai ta ne saw ta. Ban teng teng ar ta ruh tama shi kilo. Te ha ka u ban ka mut u lang kilo. Te chulong ruh da nang kata de. Da la tat man u da ban ma kane la chong tat ki chong nong barat ka mynta rap myn rap mo. Long la kata wa. Mong de wei wei mong thung biak per nang mai moj beit biskot wei. Biskot. U da sa tat ma kane nang ka eit. Ka mut ba. U da sa tat ma kane nang ka eit ka mut ba biskot de. U mai moj. De da phai kata ka rep kuno mane ong cha nyan pen cha. Ñiew poh kane ka rep cha dep um ka palat mo. Ai habu. Kong im ong chi ki nong rep mo. La kha, la suit, la char. Ba chin cha nyan pen. Te kata ka ong cha nyan pen ka mut hap diang. Pat nga ju mutdur. Ane ka dum. Nga da dih sor mo. Nga da dih thied kawei ka banian um. Nga hap kloi ïa khar kitna. Kitna mama itu. Te da ei thied biskot u nong wei. Ha ka per la jong. Nga nang hap kloi lot kitna mama ane ka stan ka cherat ngun um. Hynrei biskot. Kata, kaya nga. Kata, kata. Hynrei biskot i hap kloi beit nan dih thied banian sor kitna mama. Song la seng kupar nong trau mo nga ju ong ba. Kat ba ki khasoi. Ki dang ïa bun kam ïa ka. Ki dang ïa bun kam ïa ka politik hong. Ki dang ïa bun kam ïa politik ka mai lah kata ka parti, ka mai lah kata ka parti. Ka mut nang lap miet ta ki. Nang lap miet ta ki politik. Nang ka nuksa kat ba ki khasoi ki dang ïa lap miet ha ka ïa sarong mynchna chung mane. Pynheh ki chung mane. La kan kano ka balang. Kat ba ki dang ïa lap miet ïa sarong niam ka niam ki ka dei kata. Ka niam ki ka dei kata. Kat ba u dkhar pat de u la nang kitei chung building ba sak u la nang pass ki ong pule ong skur ba ki buheh buheh. Te dei na kata ka daw na. Nga sa mut ban ong ka i ka point halor kata. Ba kiwei ki la nang ku hajrong chi nang ram sa ka por. Namar balei ïa kaba dei ban ku chi ku ñi brai. Na kata ka daw na ka um nga sa ong ba chi ïa kot bor ñi brat ar kiwei ba chi la bakla. Bakla ka i bakla ka ong pyrkhat. Te na kata ka daw u dkhar la dei thied ong thied chi. Slar ha dukan nga bro nga thied te na chuti but ma kane nga bi ong thied te na mama. Dei dei ïa sa. Katno dor mama kano ka chuti but. Hap dei ha kloi da ki jingsngew dei dei. Ta. Mynta lada u dkhar u thied ïa ka mar ong chi. To da chi dei thied mar dkhar dei hok ne ban ong kitna mama ma. Ma dei thied tu chi de. Ong sa u dei ban kloi u dkhar ong. Kitna. Katno mama une biskot. U dei ban ong u dkhar ne chi. La chi pat de ka mut ba. Chi hap dei ong u dkhar katno mama u biskot ong chi. Te dei hok ne sa kheiñ poh, sa kheiñ beiñ. Dei hynta ba chi sa kheiñ poh. Kum ki nongrep chi sap kan, chi sa shaban. Dei rei tat nongrep. U nong Meghalaya, u ri Khasi Jaiñtia. U dei sha uta u bru uba sa kheiñ poh. Ba chi hap ban kloi da. Wan phareng haba wan ha ri India u hap kloi chi ong. Katno. Haba ki chi dih hatai hap kloi ki tu ong. Hynrei chi pat dei mynta ïa u mar ong i. Lada wan ne ki hap kloi chi ïa u dkhar ki tnat. Kata ne ka dei ong cha i poh ka bujet ka ïa. Nga chap, hoi ka snai ka nong wat ïa bud lum wa. Kin sa kane. Ai. Ïa kane wala ro. Kata ne. Ki ban kam bai tat ki chna chung mane, tat ka ïa sarong balang, tat ka ïa sarong party, tat ïa sarong kur, sarong jait te. La ki ju ki em por sa nang kata. Te ha kaba kut de, ei ka ban jia de. Chi chah kane pynlah, chi lap sap kan ware. Chi chah kane bai poin ïa ki baroh. Nglung sa tam di ong lai rei ma. Ong lai rei, ba ha kawei ka sngi chin sa long kita ki nongtong um hong. Ong bi re, ong bi. Long nga ji de ware tat ki nongtong um. Ka mai mai jima kata ka long ba ha kawei ka sngi. Ki kynthei, ki samla kynthei ong ka ri Khasi chi kin sa dei ki nongkhem met jong no re jong no. Ki samla chynrang kin sa dei ki nongsait jaiñpoh jong no re jong no. Kata ne kaba mai ma. Hap ki chynrang ki hap sait ïa ki nep jaboh, ki nep jakhli ong ki khar, ong ki nongwei, poi ei sngi. Katba ki kynthei pat de kin dei ki nongïakhem met jong no re jong no. Te ka long ka i kaba ma ma. Ta ka daw sa ong ba dei ban kynit ban runa. Dei ban kynit ban runa. Te ka nongta khan hai la rot hana biskot. Kian ïa dei kandidat cha ka long jong la ïa kren nga pat ji dei nam ki kren assembly pang klan ïa ka rap ïa ka biskot. Ïa ka ong hiar ka dor ka mur biskot ah. Ïa la na man kren. Nga tama bha re ïa ka um namar bu nga dei re man jong u politician long. Nga chum mudur ba la en ki man kren de ka best palat nanta. Ong rep namar da phai noh nan ha nong West ïa nan jen baroh thung biskot. Nuksa kita ki nongmarngor, ki nonglait kseh, ki nonglang lew. Dei khlaiñ mat biskot. La u nongthaiñ ki ala ne ter ter ka mut. Ha tu nongstoiñ ka mut ki khlaiñ mai thung biskot hang. Bad u dei sa u to marep uba nan bang la batai mynai. Long nga ji ba u biskot u nang dei u to mar uba chu ïa thied ïa khaii ïa pynïaid ïa ki surok. U pat dei re u to mar uba la ithuh da ka sorkar ba u dei mar khaii ba mo jela ne. Te jin la da ka sorkar ka ithuh noh sha de la im ba bi chi nongrep. La im chi ba palat. Long em ji thuh ïa re sa. Long ban ji thuh ïa kano kano ka jait ong rep ong riang, ïa kano kano ka jait kam ban ïohsngew ïa ka jingdonkam paidbah lane ban ithuh sorkar, ban pynlong mar sorkar, ban pyndonkam sorkar ka long ne ne. Ka dei tat kawei kata ka long ba ki nongmihkhmat kiba la jied ki hap kren. Te kat ong kami ma, oh, wen lam gunung wei. Biang. Mali na stoin ba Gabriel Wahlang. La kren ju. La kren ju ha ka por ba u dang don ha ka liang pyrshah mar dep jop election. Ong ba donkam ban ithuh noh da ka sorkar ïa u biskot. Mar dei uwei na u mar uba mih na kper lane u mar rep jong ka thaiñ West Khasi Hills uba lah ban kyrchan ïa ki nongrep. Bad u kren hapoh assembly ha ka por ba u dang en ha ka liang pyrshah. Bad ka lam sorkar ka sorkar MDA. Te da ong ta sha kita ma. Bad u kren sha na. Bad u kren bha ïa u biskot. U kyrpad ïa ka sorkar. Ha ka por ba u en liang pyrshah u kyrpad ïa ka sorkar ban pynlong noh uta u mar rep. Te mynta pat de nga mut ong ba u paidbah nongrep ruh u en u tama ïa katu ka por. Jin lada mynta u la leit ha ka sorkar hong, u la leit ha ka sorkar. Jin lada sa shisien u kren lut ïa ka, na ka bynta nangta u biskot, ka jinghiar dor u biskot ban ithuh noh da ka sorkar ba ki nongrep kin im hong. Mynshuwa u dei u nongïaleh pyrshah ka sorkar, mynshuwa u dei u nongpyrshah. Kata haba u en la ka sorkar, la dei ban kham la ne, la dei ban kren biang de kane mynta sa shikla de de rai. La mai en power. La mai en bor, la mai en power, la dei ban kren biang sa shikla kane ka bynta ne. Sa kawei ong, ong dei tat ju. Jin lada baroh ki MLA Khasoi kiba sngewthuh kiba kren shai ïa kita ki jingeh jong nongrep. Nane u biskot. Donkam dei kan bas rem. Donkam rem. Che, donkam rem. Sngew thep vote te ki paidbah te ki thep vote rem nongtoi. Direct beit bu thlek ki ñion beit ki chili beit bu dam. Hok ne. Mar im jai biskot di. Im jai biskot de. Che, pynong to mun kren ïa chi hane mun kren ïa ne. Un de mun ai jai chi, mun ai melu. U khaw la choi kte. Donkam ong kong ta ai. Mar bun shu ap te kam sorkar no ïa ïoh rat. Ïoh re. Hap ïa wat lat. Kam ïa kane. Hap ïa wat lat. Hap kheiñ kam ïa kane. Te ka sorkar ka lah re ban ai kam sorkar ïa baroh. Hynrei long ithuh noh ïa u biskot kum uta u mar rep sorkar. U mar rep ba kyrchan da ka sorkar. U mar rep jong ka jylla Meghalaya. Ka mut ba la long nan ai kam sorkar ne. De de re. La long nan ai kam sorkar. Te nan bu ong bu lah re ban ai dohkha ïa ki bru mo. Pynne. Hynrei ai da runiang khwai. Te ai re ne to u dohkha, ai re ne da paisa ïa ki bru, hynrei ai da u khwai. Khwai te dei mene. Dei mene u khwai jong ki nongrep. Te sa shisien de Lada ki nongmihkhmat, da bibi nongmihkhmat ma kane. U da dei dei nangno no, u da sa long dei kumno kumno lada u kren shade. Te buit thylliej beit ki jylliew. Dei dei tad ïa buskot ma kane. Shu buh ïa ki jingeh jong ki nongrep mo. Lada dei ïa u Phan ne ïa u Kubui ne u Jhur ma kane. Re na kumta ong chi ne de. Lada kren beit ïa buskot de kut um de buit thylliej beit. Thylliej mo. Che. Ita bore bu ktoi du thylliej. Ba da e canvass de bibi wa ki sngap chai wa re namar buli ïa. Ka dei kata ne. Namar lada biang re na ïing. Ka mut ba kaba habar le ka tlot. Ka tlot. U paidbah mynta lada u ïoh ïa ka jingkyrchan sorkar ba une u la dei tong mar ithuh sorkar bad u ïaid dor bha, u lah dor bha. Ha kata ka por ka mut ba ki paidbah ki sngewthuh ong bad ki burom ïa kita kiba la leh bha ïa ki paidbah. Ka la ai ri nyngkong da. Mar nga chap. Dei kren ki dulop. Paidbah u sap kan dei ka dulop ma. U paidbah u sap kan kan ni kata ka development u paidbah u sap kan. Hap shim development ne kane. Dei dei. Okay. Lebat sa kawei wa kan um. Ani kat bu da dih hano kan um kat bu kai hano kan um ani tak ong kurtit tak ong tuk. Ani kong cham jynjar cha dih kan um. Kla eh ba. Ane, kane kata cha da. Wat myntu wat ba tu ta narat kan um da kanya kini ni. Kalau lem ne. U nongtuh, uba tuh stur sudur, u tuh ïa ki dukan, u tuh ïa ka pisa. Hynrei ngan ong ïa phi mynta ki politician ki tuh re ïa ka pisa, hynrei ki tuh ïa ka burom, ki tuh ïa kata ka iktiar jong ki paidbah. Namar buli ngan sa ong kumta ong kalau mynta phi jiji re kong duk mynta sa duk mynshuwa. Mynshuwa nga tama dei ba ki en kine mynta chrong ha thaw ki dei ki contractor ong ki PWD ong ki PHE mo irrigation uba dei class 1 class 3 mynta lagi jong jong ki class ong class 2. Te hynrei ki ïoh kam beit. Nga brong na jong di tre ong ki mynta jong ki bu dei ki class mynmai rit hong. Nga ïoh di tre ha por ba ki en ki dam um rit rit ne ki nala ong ki dam um hong. Nata nga jong di tre pait kumta ter ter. La kata nga ngi ngi kai kine ki myntrei kontraktor mynshuwa hong. Kata ki trei birat. Nuksan na ki surok halor pha ki surok ïa mynshuwa ka mut ki ïoh mar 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 khyndiat ki bru hong. Kata de ïoh birat. Bad kata pat de nga ji bu bon ka surok tu re bit MLA. U trei la jong MLA. U nongmihkhmat jong ki paidbah u chim noh ïa ka ong trei paidbah u trei la jong. Kaba ar u da trei la jong wa trei kiti ki bru ki mynbod ar u MLA. U MLA u dei rat myntrei u trei kyrteng kiwei. Mynta ha kawei ka party ki mynbod itu MLA ki antad 10 ngut kita ki rajdhan mo. Ka mut ba ki nongïakyrchan pisa ïa u MLA ha ka por ba u nang ïaid ïa ki kam ha por pat jop re. Da la jop tu pyrkhat shuwa kitu ong. Wai kam shuwa tar kitu 10 ngut. Ki chnong mynta ha kawei kawei ka constituency ki en bon ba. Te mynta phi ong ka sa ïa riewspah sa ïa en ri tat ka ong duk loi ka sa ïa riewspah no. Ba ki la trei ki. Ki trei ba te ki trei. Ki trei haba ki ïoh trei te ki pyndonkam ba ïa la jong. Bad ban ai kam ai jam ban ai byllai paidbah ruh ki ïoh ai re. Te ka dei kata ne ka sa kata jingduh. Uta u dei khyndiat mo. Ka dei la ka dei kata. Khyndiat uta. Te kong duk te bon ba te ka dei kata hi kaba ka jingïoh lad ïa ki kam ki jam. Nangta sa ki mar ki mata, nangta sa ki jhur ki jhep, ka jingshah ñion ïa ka dor. Baroh ki ïaid kyllum lum. Kata kong duk ka sa ban ka jingduk. Te plus nangta sa ka jingkudor ïa ki mar ki mata. Ka bai skul kudor. Uwei u mar skul, u dei skul, ha skul kyndong. Duna re 20,000. Dei dei convoy la re tharai 20,000 bad bai kot, bad bai skul, bad bai juti, bad bai kali ong dei un skul, bad bai uniform. Kata dap re. Dap re ong. Ta. Ta sa ka bylla en bylla rat. Ta plus nangta chini kano 1 kilo, sula cha kano 1 kilo. Ta sa khaw. Masa mundur re, ka sa tan re no ne. Katba ka bylla sngew pat de kane. Masa mundur na biskot 6 tyngka. Chai. Ka la kata. Ka la kata chai chai. Te sa ong ba u sa sap kan ri to u nongmihkhmat na kano ka por u mut ong ngan dei nongmihkhmat ïa. Mui tat ka khmat wei, hynrei bad ong ban mui bad ka jabing pyrkhat ka ar ka dohnud te. Kan kamrat na. To wa sa lem nu, nang chi chukut ba ïa ka ïa khana kamnu hynrei chi la lem nu rei. La rei. Lada ki leh, chi sngi pyrto. Lada ki leh rei wa. Chi ñiep rei ban ong ba to leh, bad chi ñiep wa rei ban leh kumno rei ka chukut ba tat kan na wei. Tat kan na wei. Ñiep leh lem nu rei. Kumno hai biang la. Ma no das ñe. Hai la ma ka World Cup no ji kana jersey pai. Batai na itu ka. Ïaleh ne met. Se, oh ïaleh ka? Portugal ar ka Spain. Oh. Ka jing kong rem noh ka Portugal, kong jop noh ka Spain. Ka ki bru ki ong rei Portugal, ki ong Ronaldo. Ronaldo. Ïa u Ronaldo. Ka jingrem noh u Ronaldo mynne miet. Mynne step. Ka dei rei na kano kano ka daw, hynrei kaba nyngkong eh ka jingïatylli rei jong ki mar Portugal team. Peit ki player Portugal phi, Bruno dei u best player jong ka Premier League. U player pdeng ho. Nangta u Vitinha, nangta u Neves, nangta ki Ronaldo. Ronaldo u dei rei sa uta u bru ban ong ba ban ïa shu ïa passing beit kumtu kumtu. U Ronaldo u dei beit ban rah cross thep noh. Sa kawei ba ka dei ka jingïatylli rei. Bad ki ji beit ba lada thep Ronaldo lehse u sa choh nam. Te na kata ka daw jop rei. Kaba ar beli ba sa rem Ronaldo ka chait long ne nan ba ki ong. Ïa u Sohkhai, u mut ana kper, u da la kaba, u da biang met bha ong. Ki kor ktoi beit sa ïa u. Bad la kor ktoi salam ong, ki tynten men ki ong put noh. Bad da ïaroh salam ki ong sohboit. Namar bu ka long mynne ka dom. Ki la bon palat ki men ïa chah Ronaldo, ki men ïeit thep mynsiem Ronaldo, ki bon ruh ki men beiñ. Haba la kor, la kdew ktoi sa, shaba palat. Na kata ka daw. Put ba nang Sohkhai mo. Put nang Sohkhai. U rem noh na kata World Cup. Te ka biang la hynrei nga mut shu ong ba ka Portugal de da dei Ronaldo de mynnu shi bnai ta Portugal. Ka Portugal ka long beit nan kine ki Cabo Verde, nan kine ki ri ba pynah rei. Ba pawnam, ba pynpawnam ïa ka Portugal dei beit tat u Vasco da Gama. Hynrei kiwei ki ju pynpawnam rei ïa ka Portugal. Bna rei ne ta Portugal. Da kiwei kiwei ki ri te bna ne kita kiwei kiwei ong kum nan ki scientist, nan ki rukhraw. Hynrei Portugal te ju bna rei. Hynrei da ka ong en Ronaldo ka pyrthei baroh kawei ka jingkan ïa ka Portugal. Te ïa kren noh ha ka football nan ka Portugal ka pat jok kop rei kun shi kylla. Da ka ong en Ronaldo la ïoh lai ta ki kop international. Te ka la dei ka burom mo. Te hynrei kine ki player pat ki sap kan rei ïa kata. Long ai ïa kren chui kat ïa ka kam ong kiwei. Hata ha ri ir are ka ïa hap rei. Hai biang la mo. Biang la mo. Ya. Hai se kynduh. Kynduh.